Ka number 338. 338. Wan baroh ko hynmen ko para. Wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai rwai ïai kynnoh ïa U Trai. Bna kam ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa mariang u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para. Wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei ïa U Trai Jisu Khrist, ïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen para, sa shisien pat ngi la don hangne ha khmat jong U Trai ban ïaroh ban burom ïa u, ban nguh ban dem ban mane ïa u, bad ban pan ka jingaiei jingkyrkhu jong u. Te ngin tyrwa kane ka sngi ha ka sngi jong U Trai. Un don lem, un don ryngkat bad ngi. U lam lynti lynti, u ai ka jingaiei jingkyrkhu ban donkam ha jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ngin pan map ïa U Blei na bynta ki por, na bynta ki khyllipmat ruh ba wat la dang ngi tip ba ngi donkam ban kylla, ngi tip ba ngi dei ban phai na kaei kaba sniew, teng teng ngim treh ban phai. La ha kaei kaba rit, la kaei kaba heh ruh, teng teng ngi ïai sah hajuh shajuh. Ngi bteng lane, oh, kaba rit kaba ria ngam donkam ruh ban kylla. Kaei kita kaba rit ba ria ki lam ngi sha ka jingsniew ba kham bun. Ngi kynnoh ïa kiwei, ngi ai daw kumne kumtai. Bad kumta ngi sah hajuh. Hynrei kane ka por lem, ka por ban khot ïa ngi ban phai, ban kylla na kaei kaei kaba sniew. Khlem da pyneh, khlem da kynnoh ïano ïano. Te ka pan map kumta jingduna jingbakla jong ngi baroh, bad kiwei kiwei ruh jingduna jingbakla. Ban pynlong ïa ba bit dor ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na bynta jong nga ha U Trai Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, ban da la map ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Da kaba sngewrit ko Trai, ngi khot kyrpad ïa ka burom jong me. Ba katba ka sngi burom jong ka jingpynim jong ngi ka nang jan, ka nang jan, kata ruh ka nang shitrhem ka jingriewblei jong ngi ïa ka jingmaïa Paskha jong kata ka sngi. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist Khun jong me, ba im synshar ryngkat bad me ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Jeremiah nongïathuhlypa, ka lynnong ba 7, ka dkhot ba 23 ter ter haduh 28. Hynrei nga la hukum ïa ki ba ki dei ban kohnguh ïa nga. Kumta ma ngan dup long U Blei jong ki, bad ma ki kin dup long u paid jong nga. Nga la ïathuh ruh ïa ki ban im ha ka rukom ba nga la hukum ïa ki. Kumta ba kiei kiei kin dup ïaid bha na ka bynta jong ki. Hynrei kim shym kohnguh ne kim shym patiaw ei ei, pynban ki la leh mutlop katba kwah ka dohnud jong ki ban leh, haduh ba ki la nang sniew nang sniew ha ka jaka ba nang kham bha kham bha. Naduh kata ka sngi ba ki tymmen jong phi ki la mih na Ijipt, haduh mynta mynne, nga la phah saphah ïa ki shakri jong nga baroh ki nongïathuhlypa, pynban kim shahshkor ne kim patiaw ei ei, pynban ki la leh mutlop bad ki la leh kham sniew ban ïa ki kpa tymmen jong ki. Kumta, ko Jeremiah, phin kren ïa kine ki ktien baroh ha ki, hynrei kin ym shahshkor ïa phi. Phin khot ïa ki, hynrei kin ym thie. Phin ïathuh ïa ki ba ka jaitbynriew jong ki kan ym kohnguh ïa nga, U Blei Kynrad jong ki, ne kan ym shah sneng, ka jingngeit sneng ka la ïap. Kim ïakren shuh ruh shaphang jong ka. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 95 ka nambar 781. Ka Salm 95 ka nambar 781. Ka antiphon kaba ar. Dohnud wat pyneh shuh kum hyndai ha ri sha. Ale to ngin risa, ngin ïakmen ha U Trai. Ïa u ngin rwai ïaroh, u mawsiang nongpynim. Ngin leit ngin rwai ainguh bad kynut da ki sam. Dohnud wat pyneh shuh kum hyndai ha ri sha. U Trai u dei U Blei, uba khraw ba don bor. U syiem ba khraw tam eh na ki blei ha pyrthei. Lei u long u bat hati ki lum bah ki jong u. Dohnud wat pyneh shuh kum hyndai ha ri sha. Ka sur U Trai Kynrad phin ïohsngew ba ka ong. Shahshkor ki ktien jong nga ba phin bha ba phin suk. Dohnud wat pyneh shuh kum hyndai ha ri sha. Dohnud wat pyneh shuh kum hyndai ha ri sha. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Dohnud thymmai to thaw ha nga ko Trai, bad to ai ka jingkmen ka jingpynim jong me. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Jisu u la beh noh ïa u ksuid u bym lait kren. Haba u ksuid u la mih noh, uta u briew u la sdang ban kren. Ki paidbah ki la lyngngoh, hynrei don na ki kiba ong, dei da u Belsebul, u rangbah ki ksuid, ba beh noh ïa ki ksuid. Kiwei pat ki la kwah ban riam ïa u, kumta ki la ong ba un leh kawei ka kam phylla ban pyni ïa ka jingmynjur U Blei. Hynrei U Jisu u la tip ïa ka jingpyrkhat jong ki, u la ong ha ki, kano kano ka ri kaba ïaleh markynti kan jot thiaw, ka ïing ka sem kaba ïapait ka kyllon. Kumta lada ka hima u Soitan ka ïaleh markynti, kumno lah ban neh? Naba phi kynnoh ba nga beh noh ïa ki ksuid hana ba ai bor u Belsebul. Lada ka dei da kumta ba nga beh noh ïa ki, ki briew jong phi pat ki beh noh ïa ki da kumno? Ki briew jong phi hi ki pynrem ïa phi. Em, nga nga beh noh ïa ki ksuid da ka bor U Blei. Bad kata ka pynsabut ba ka hima U Blei ka la wan hapdeng jong phi. Haba u riewkhlaiñ u la biang bha ki atiar, u ap ïa la ka ïing, ki mar ki mata jong u baroh ki shngaiñ. Hynrei lada u kham khlaiñ u ïaleh ïa u bad u jop, u rong noh baroh ki atiar ha kiba u shaniah bad u ïasam ïa kaba la lute. Jar u bym long bad nga, u long pyrshah ïa nga, bad jar u bym ïalum bad nga, u pynsaphriang. Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko met para Trai Jisu Khrist. Ka jingmutlop ka pynlong ki briew ki ban eh dohnud. Bad ha kum kita ka jingshisha kan ym ïeng, kam don jaka. Namar la pyneh lypa ïa ka dohnud ka mynsiem jong ki. Ka jingbha bad ka jingshisha kam don jaka hapdeng kum kita ki briew. Jisu mynta ka sngi u la leh kaei kaba bha. U la beh noh ïa u ksuid na u bym lait kren. U ksuid la mih noh na uta. Ki briew kiba don ka jingshisha, ki briew kiba mutlop, ki briew kiba ïohi ïa kaba dei, ki la kmen haduh katta katta. Hynrei ki briew kiba mutlop, ki briew kiba treh ban peit ïa kaei kaba bha, ki kynnoh pynban ïa U Jisu ba u beh noh ïa u ksuid na ka rangbah ki ksuid. Ki kren ïa kaei kaei ba don jingmut, ka bym ïa don nia, don daw, lada ngi pyrkhat bha te kam lah ban long da kumta. Hynrei dei na ka jingeh dohnud jong ki, ka jingmutlop jong ki, kiba shu kwah kynnoh ïa U Jisu katba lah. Kim lah ban kynnoh ïa kiwei, haba ïohi ba pynkoit. Kim lah ban ong ba kata ka jingpynkoit kam dei shisha. Ki kam phylla ba bun ba la leh. Ka jingpynkoit ïa ka khun Jairus, ka jingpynroi ïa ki kpu. Jingpynkoit ïa ba sniang kut, ba matlah, ba dkoh, bad kumta ter ter. Kim lah ban kynnoh ba, oh, kine ki kam phylla baroh dei shisha re. Dei shisha. Hooid, don teng teng ki kwah kylli, kaba to uwei u briew, ba la pynkylli ong dei shisha ne em. Ong sa dei shisha, la pynkoit ne em, mano ba pynkoit. Long hooid dei shisha. Ha khmat dorbar ong nga dei shisha. Kim lah ban kynnoh ba ka jingpynkoit ki kam phylla Jisu kim dei shisha. Kumta tang ban ïoh daw, tang ban ïoh nia, tang ban kynnoh ïa U Jisu, ki leh kumta, shu kynnoh beit, oh, hana u beh ïa ki ksuid da ka bor jong u ksuid. Kata ka bym lah long. Kumno, kim khlem pyrkhat bha, kumno, ka long markymphong te, kumno u ksuid un ïaleh pyrshah ïa u ksuid. Kata ka jingkynnoh jong ki kam bym don nongrim ei ei ruh em. Hynrei ki wad daw, ki wad nia, tang ban kynnoh ïa u, ki la eh dohnud haduh katta katta. Kumba leh kine ki briew hyndai ha ka jingpynlong nyngkong, kim sngap re ïano ïano. Kren U Blei ruh kim sngap hi re, phah kine ki lypa ruh kim sngap hi re. Dei na kata ka daw, na ka jingmutlop jong ki, ha jaka ba nang bha, ki nang sniew, ki nang sniew, ki nang sniew. Ym don jingbha ei ei kaba wan ha ki. Namar ïa kiei kiei baroh kaba la ong, ba la sneng, la kyntu, kim sngap ïano ïano. Ki la pyneh ïa la ka dohnud. Kumba pyneh ki kpa tymmen jong ngi ha Massa, ha Meriba. Ki ïaleh pyrshah ïa U Trai, bad wat lada ki ïohi ki kam bah baroh ba U Blei u la leh. Blei u la pynmih um na u mawsiang, u la ai ki kdei jingbam da ka manna, u la ai ki ksiar ban bam. Baroh na dong sha dong, ka bam u ai, ka dih u ai, ki jingïada jong u ai, na ki sengpuh, ki jingsniew u ïada ïa ki, na nongshun ïada na ki, baroh ki kam bha ki la ïohi. Hynrei ki pyneh dohnud. Kumta kim treh ban kylla, kim treh ban kylla. Te kane ka jingleh jong ki kumta ka pynlong ïa ki ban jngai noh na U Blei. Ka long ïa ki ban ïaleh pyrshah ïa U Blei, ban ïalum bad U Blei. Jisu u ong mynta ka sngi, jar u bym lang bad nga u long pyrshah ïa nga, bad jar u bym ïalum bad nga u pynsaphriang. Ka jingleh jong kine ki briew, ka jingmutlop, ka jingbym treh ban kylla, ban phai, ka long ka jingleh jong ngi pyrshah ïa U Blei, pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid, pyrshah ïa kaei kaei kaba U Blei u kren ha ngi. Dei na kata daw ka Salm mynta ka ngi ba ngi rwai ngi ong, dohnud wat pyneh shuh kum hyndai ha ri shyiap. Ka khot ka ktien jong U Blei ba ngin ym pyneh shuh ïa la ka dohnud jong ngi, hynrei ban phai sha sien U Blei. Ngim dei ban pyneh dohnud kum kine ki briew ba kynnoh sniew ïa U Jisu, haba ka jingkynnoh jong ki ka don nongrim re. Ki kwah tang ban pynsniew, tang ban pynsngewsih, tang ban pynjah burom ïa kiwei. Hynrei ïa kum kita ki briew ngi ngim dei ban sngap. Hynrei haba kumta ka long ïa ngi ban phai shisien pat, ban pyneh dohnud shuh. Ka dei ïa ngi kane por len ban peit ïalade ban ym pyneh dohnud. Namar teng teng haba ngi pyneh dohnud, ngi sngew ba tang ma ngi kiba dei suda. Ngim sngap ïa i mei i pa, ngim sngap ki hynmen para, ngim sngap ïano ïano. Ngi ong tang da lade. Haba ngi leh ïasyllok teng teng ki briew. Haba ngi syllok, ki tip na dong sha dong, hynrei kim treh ban kylla. Ki ong pynban, lada kylla ne kylla dei ma nga te. Phi sneng, phi sneng, phi wan ïasyllok te mynta ïa u, haba nga ngam treh ban kylla te, to wan, ym lei lei, to ba nga te ngan ym kylla. Nga kylla tang ma nga ba lah ban kylla, ki ong. Tang wat U Blei ruh um lah ban pynkylla ïa ki. Kumta kein ka jingmyntoi ka jingeh kumta. Haduh ba haba ki leh kumta, ym mih jingbha ei ei na kum kita ki jaitbynriew. Namar ka jingsniew ka sah ha ki, ka jingmyntoi ka don ha ki, ka jingeh dohnud jong ki ka pynlong ïa ki ban ym treh shuh re ban kylla. Hynrei kynmaw ngi don U Blei ba dap da jingïeit, U Blei ba dap da jingsbun. Wat la ngi kynnoh katno katno, U Blei te u ïeit ïeit, u kwah tang ka jingkylla. Wat la ki briew ki kynnoh sniew haduh katta katta U Jisu, U Jisu um ïaleh pyrshah re ïa ki. Hynrei u ïai bteng shi bteng ban leit na kawei ka shnong ha kawei ka shnong, na kawei ka synagog sha kawei ka synagog, ban ïalap ïa ka khubor babha, ban khot ïa baroh sha ka jingkylla kaba mut. Bad U Blei haba kylla ba mut, lada kim pop katno katno ruh, u lah beit ban map, u ïai map sha ïai map. Kata ka jinglong jong U Trai, ka jinglong jong U Blei. Dei da ka jingïeit jong u ba um kheiñ ïa ki pop jong ngi. Hynrei haba ngi leh, haba ngi isih, ngi leh sniew, ngi long mutlop, ngi buh jingkheiñ katno ki pop jong ngi ngi leh. Haba kylli ïa i mei, katno sien phi la pynkhuid, phi la pynsum, phi la ñiad ïa ita i khun? Haba i jakhlia, katno sien phi la pynkhuid, phi la ñiad, pynkhuid jakhlia baroh i khun nung, naduh ba la kha haduh la heh? I ym kynmaw re katno sien, ngam tip, sa ong beit. Thikna pynshem kata, ngam tip, ngam tip katno sien nga la pynkhuid pynsuba, katno sien nga la pynsum ine i khun, ngam tip. Namar balei? Ka jingïeit kam ju buh, kam ju kheiñ katno ngi leh sien. Hynrei lada kylli ïa kiba shun, katno sien uto u briew la pynmong ïa phi, katno sien phi la sngewsih uto u briew, katno sien phi la map to? Ïa kata te ngi kynmaw beit. Katno sien u la pynmong, katno sien u pynthut ïa ngi, te ngi la kynmaw beit ïa kata. Haba ngi eh dohnud, haba ngi isih, ngi sa kynmaw, ngi sa kheiñ ïa kita baroh ka jingisih. Dei na kata ka daw Petrus sa kylli, katno sien ngan map ïa uto uba ïaleh pyrshah ïa nga? Hynñiew sien ne lai sien? Kata ka jingkylli. Hynrei lada ong, katno sien ngan ïeit ïa uto u briew ba ïeit ïa nga? Don ne ba kylli kumta, katno sien ngan ïeit ïa uto u briew ba ïeit ïa nga? Ym don re, kam ju kumta. Ka jingïeit kam ju beit, kam ju buh jingkheiñ. Ïeit beit katno katno ruh, ïeit beit. Hynrei khmat Jisu u ong ïa ngi ba ngin don ka jingmap. Ngim dei shuh kata ban mutlop, ngim dei shuh ban buh kata jingkheiñ, katno ngin map ne katno sien la leh sniew ïa ngi. Hynrei kaba kongsan ïa ngi ka long ban pynjem ïa la ka dohnud, ym don pyneh dohnud shuh re, ban phai sha U Blei naduh dohnud, naduh mynsiem, kumba ong Joel. To kat ïa la ka dohnud, ym ïa ka jingkup. Lada ngi long kita ba eh dohnud, kiba ïaleh pyrshah, kiba ym treh re ban kylla kaba mut, ka dei kane ka por ban peit ïa lade, hato nga eh dohnud ne em, hato nga pyneh ne em, hato nga sngap ne em ka jingsneng jong i mei i pa, jong ki kñi, jong hynmen para, jong paralok bajor, kiba sneng, kiba ong, ba ïathuh pyni ka jingbakla jong ngi. Lada ngi eh dohnud, te la jynjar, ngin ym kylla ei ei, ngin sa nang sniew nang sniew. Hynrei U Blei ba ïeit, u bym buh jingkheiñ ïa kita ki jingduna jong ngi. Ai ba un ai kita ki jingei ban wan phai, khnang ba un lah ban map. U Blei ruh kumta, shisien u la map, la map. Um ju kynmaw shuh ïa ki pop jong ngi baroh. Kata kaba ïathuh ka ktien jong U Blei. Ba U Blei u long ba map ei, ba kynrei ka jingïeit. Um ju kheiñ ïa kita ki jingduna jingbakla jong ngi. Lada ngi la eh dohnud, lada ngi la mutlop ruh, kam lei lei, U Blei u ïai ïeit ïa ngi, u ïai map ïa ngi, u khot, u khot ïa ngi ban wan phai. Kane ka dei ka por len kaba khot ïa ngi ruh, namar kata ban pyneh dohnud shuh re, ban ym rong re kum ki kpa tymmen ha Masa, ha Meriba, kiba la ïohi ka kam phylla jong U Trai, hynrei ki bym treh ban kylla kaba mut. Ngim dei ban long kum kine briew mynta ka sngi, ba ïohi ka jingpynkoit ïa uto u briew u bym nang kren. Hynrei ba pyneh dohnud, ba kynnoh pynbat ïa U Jisu, ba leh kita kiei baroh da ka bor jong u Belsebul. Kata ba kyntait noh ïa ka bor jong U Blei. Da kaba leh kumta, ngi pynsaphra, ngi ïaleh pyrshah ïa ka mon jong U Blei. Te ai ba U Mynsiem Bakhuid un wan ha ka dohnud mynsiem jong baroh kiba eh dohnud, ha ngi kiba eh dohnud, ba ngin dup lah ban kylla, ban phai, ban sa shisien, ban pyndem ïa lade ha ka mon jong U Blei, ban long ba sngewrit, ban pan map naduh dohnud mynsiem, ban jaw ummat, ban phai sha U Blei sa shisien pat, bad ong kumba ong uto u khun sarong awria, nga la leh bakla, nga la leh pop pyrshah ïa phi ko Pa, ngam dawa shuh ban khot khun ïa nga. Kata ka dei ka jingkylla kaba mut, ka jingpan map, ong Pa, map ïa nga namar ba nga la bakla. Yn ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Nga ha U Blei Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa ba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa ba la kha da ka Maria Theisotti, ïa ba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai ban mihpat ki baïap, la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei Kpa badonbor baroh, nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka nambar 379. 379. Pdiang ko Kpa ïa u kpu ba khlem, met u khun uba la khñiang. me, Blei ba im bad ba shisha. Pdiang namar ka pop ka sang, pdiang namar ba ïadon nang. Ki riewngeit Khristan baroh ba dang im bad ba khlad noh, kan myntoi bad kan pynïoh ka jingim ka bym duh noh. Ngi tyrwa ha me ko Trai, ka khuri ka jingpynim, kum ka jingïewbih ba thiang sha ka khet U Blei ba im. Blei ba phong ka jinglong briew, pynthymmai bad pynkyntiew. Ai ngin sdang ïa u riew pyrthei ban duh phong ka jinglong Blei. Bret jingpud kwah brai pyrthei, phong ka jingbymud jingblei. To duwai hynmen para ba jingkñia jong phi, ba pdiang hun U Blei Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na bynta ka jingïaroh burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pynkhuid ïa ki paid jong me ko Trai, ngi kyrpad, na baroh ka jingthohbria jong ka jingbakla, khnang ba ka jingtyrwa jong ki kin long kiba pdiang hun, bad namar me la kular ha ki ïa ka bainong jong ka jingshisha jong me, wat shah ba kin snoh ha ka jingsngewbha ba thala. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew la ka dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei te jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi Jisu Khrist. Namar me la ai ha ki khun jong me ïa ka por ba kyntang ba kin dup lah ban pynthymmai bad ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ki, ba kumta ynda haba la lait na ka jingkhring jong ka jingsniew, kin lah ban kyntait ïa kiei kiei kiba neh jong kane ka pyrthei, khnang ba ksoh ha kiei kiei kiba neh junom. Bad kumta ryngkat baroh ki angel bad ki riewkhuid, ngi ïaroh ïa me katba khlem sangeh ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem don bor, U Blei ki par. Bneng bad pyrthei ki ïaroh ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrong tam ïa U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïaroh lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrong tam ïa U Blei, Hosana. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid kyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjerlot jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad ba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, la shim ïa ka khuri bad ba ainguh biang ïa me, la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ki pop. To leh kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me, haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ka jingïap jingmihpat jong u, ngi tyrwa me ko Trai, kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar ba la ñiew ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad snam Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang satlak pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ka jingïeit ryngkat Francis kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Nonglang, Diocesan Administrator ka Diocese jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen para shynrang bad kynthei ba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad baroh ba khlad noh ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ngi baroh kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid ba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long me Blei Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi kyrpad ko Trai na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ka sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi da ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad jingwan pat Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ka jingsbun jong me, to ai ha ka ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me ba im synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To tyrwa ka jingsuk iwei ïa iwei pat. Ko Khun langbrot U Blei, me uba kit ki pop ka pyrthei, to sngewsyn ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei ka pyrthei, to sngewsyn ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me uba kit ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih khun langbrot jong U Blei, khmih ba ki noh ki pop ki sang jong ka pyrthei. Sngewkitoi ïa ba khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ym shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Wan ko Trai, wan shong bad nga, wat la nga duh, nga ïeit tang ïa me. Nga ïeit ruh tang ïa me, ko Trai ko Blei jong nga. Namar me ïeit ïa nga, nga ïeit na liang ïa me. Bad miet bad sngi me sumar ïa nga ko Trai. Namar me ïeit tang ïa nga. Wan ko Trai, wan shong bad nga. Wat la nga duh, nga ïeit tang ïa me. Haba nga shem jingeh ha ka lynti jingim, jingeh baroh kim shah, haba me don hajan. Bad miet bad sngi me sumar ïa nga ko Trai. Namar me ïeit tang ïa nga. Wan ko Trai, wan shong bad nga. Wat la nga duh, nga ïeit tang ïa me. Ki jingsngewsih pyrthei kim lah ban long ei ei. Namar ba me ko Trai, ngi suk ngi kmen kyrhai. Bad miet bad sngi me sumar ïa nga ko Trai. Namar me ïeit tang ïa nga. Wan ko Trai, wan shong ïa me. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingtreikam jong ka bor jong me kan pyndap ïa ki mynsiem bad ki met jong ngi. Ko Trai, ngi kyrpad ba kata kaba ngi la ïoh pdiang ha kane ka jingkhawai ngin ïoh ha ka jingsiewspah ba pura. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh kyrkhu kyrdoh phi. Kpa bad U Khun U Mynsiem Bakhuid. Amen. Trei suk ïa U Trai ha ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta jingbam jong ngi ba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka nambar 64. Ka nambar 64. Jingmong U Khrist ngi ai khublei, ki dak jingim ngim lah shemphang. Wat duid basa khlem pud phi shlei, thymmei jingim ka snam u ksiang. Ban ïa ki khlur phi kham phyrnai, kham sing ïa u bit ïa u tiew kula. Phi kham kordor ki mawlynnai, sngewthiang palat ïa ka riewngam. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen.